Hari ni kepor mentah saya sienpat ngadap dak jing kemen ke ba crowd ya ke ba ngilap ban segi yang ke jongpi dan bagi local cable TV ba komjor lang ba kan ke YouTube channel nga khlei fi wei pui baro aga kerteng ke jamu jisu barang ni ke sengi ngidon ya ke jing pla ngidon ya ke jing pla bangin sngap ni ke jing pla ayu bo blei le bat kan ya ke kon ke jong blei kong Mary kardo sau idan man pla ya ke jing pla ya ke bo blei le aga GM jing ba ngai fi ai por bi kindiat sngap ni ke ba blei le aga GM Mary kana long ke jing ker ko fi wei pui baro ding sngap ke jing pla jong ni ke kon jong fry Yaro itrai ke keteng jonga de mel miri kadosa ngasang sa mulai motowat ke jing pla ke jonga mentas ngi bonun sam chapi mo ki para banget bagi mandu berapa khai ke bias ngap ke jing pla ke jonga kalong ba ublei ke jing don kar ke jong ublei na de basdang na de bangadang kena hadu mentadang na yo brio kalau ba ublei na do mensyarang kena bonsen ngi shek kret ba udon ublei uba kersan ngi uba pej uba yada yang ngi ma ngi shek pen kraw ba iki bre ba ba de maki baki yada baki peten ti maki baki alam yang ngi hende ngi klet unong thau te bonsen nga syam halade ya kata ba kai na do mensyarang ngadang na school ro lang ngadang syang ki kelas 8 kelas 9 ladon kapo ba kawan kecing jaha ke school lang kawan kecing songsi hayeng joy te ikmi joy paro changa ma lang kade kecing yalik kai ikum to te ha kata kasngi te ita ibi parlok benyelit kelas lang te yawe lekai yang yang lekai mirimo sta cha kilang modern yang shuto tengala on to ya let de ubli par syam pha te yang ngam thai kandi hide ro kasngi ba ubli uplan ne ubu bentai nga bangan poi betki tengah poi let lang no bita ibi parlok janga te hadin yawe yang miri lekai no sta shawai te lekai bita te ngi lekai no bita te hadin to tengi lawan pai she yeng yo khubon no bita ibi i kami jeng te parlok bayalik lang bagi tahi parok jangan mau nang isap penyap no kan hanta tengah aingu per utrai hata kapol ngam da kemau ban ong ban aingu yu utrai ba ubli ula ya dah yang ngang tu no kacing sniu ma hende ngang pen aingu bagi tahi parok yom ba ni bleng ba ye khot mi i yang bangan lait no kacing sniu nga pen kraw no yu ubri ngam pen kraw ro yu ubli te kala jagum ta te hadin tu kan nang yat kisnem ki por ki benai tengah la yu kunduk bun ki parok ha kabam ke di kum tu ki tambah kim ju hikai tambah longam ju poingop hire ro kita te tambah long ala i kunduk hi ki parlok teng kalawan hi ketu kecing private ong to ngan lek lang no kum tu ngan yai lang no kum tu kai isuk kecing em kai ibha kecing em kai yo cing suk yo cing kemen ngai ngak ong kum tama te tambah long uble bat umplan te yang ta umplan bentar ta kecing em junga kala nang yai bet ta ngam ju pen kraw long nga bun sen ngapen kraw be iki breu ngapen kraw be breu ngaklet ngam ju kon mau ban ai ngum ju kon mau pen kraw yu tra ngai yai be la ka jong galenti te hadinan tu ngala syong kurim ngayo kurim ro tu ngala chi ombet ngat bahabangan yo lok no bangan suk ngan yo freedom ngan lak no ka iki kecing chak knyum hi me na kecing chak keren ngala perkhabi kentang suk ka yo lok dala yo lok ro tu long bahawan chi yo lok pe bangan suk dala yo lok rum tu ngashi ombet tangan chu yalang ngan chu yasong tambah uble ro hang ta plan re yang aba pangan yo ubru ba kum ni kum tai dengan yo ubru hi ubatip hi ka ying ka sam ubatip ban kit ban ba ya ka shan ka pang ka si tam udan reng tat be ban nga ti haden nang tu pat kata kacing em jong ka nang yat hang taro ka asu ka lai e pen ta dengan la yo ki kun ro uble la kur yang arut ki kun dan kun te hata ka por ba ita kuning kong jong ulapang upang dia upang hata kata-kata jing shit ke jong uru kala poi haduk ki kandai punyo kandai pu hendrio digri be kata jing shit kam ju yar kam ya te ita ikin thero ita ibaru kam ju hi bro arngon te han tu ngali sim dawai keleng ki doktor um tu kin jam ra license au sen ngalap sim dawai kim jam ra te hata ka singi te ikyau iwan mo hayang te ong yang ya salang te ikyau ong yang miri pinge dengan penduai dengan penfon i pastor te ong nama banyak ngapen kraw be yala dia ba ngidon urunyam belingan sengap kita ki pastor na ki ngam nget kan kita ngapen kraw be bang kaconga kalong be kaconga ka ka babha be ke te i la phone i kya mo i pastor ben te phone nga ba i kurim janga ya pet la sing jang mi sengap re ka ting duai be i penduai pastor ben te ma ta singi te i pastor ben te shawan pen kut ka ting duai ngi yo sengap be ong ba uble la pen kia nget uble la pen kia ngapa ngah tangga jing duai kum nun kia kan jam kita wai ma te adam tan la ta kita wai ro nang pendi be hi nang pendi be hata kas ngi bangan isin duai na pendi Shuai kata basyon phone man pendwai ha pastor long ngala lichin dawai shon po children hospital te doctor ila ong yang aba ki ha ben admit po hospital kim long shot na marketing shit kala ki khnai punyo khandai pun ri ko ching shit kam duna kam yar
te tang balong hang ta ma masni usung bang bahat bet edmit dengan la perkat ngakema ban ong terai ai kan long bekat kum kamon chung mema tangali phai no chi nang tan apo chidan dik la pha sang kita ki kot ki omba nyimla ban chim ka nyimla ban kit klip mala da jai e ki kun chung ki ban kan noi ka hospital ikum te tanga ngali phai tanga dap sen ka ngali phai bi chi tanga ombe te i kyau la ong yang mi ri nget phat doi pastor tanga ngapa ta mesim chung kam pediang re ban ong ban phat doi ki pastor im tanga ngam nget ngam pediang le na du mesim te kham tam i tai pastor ban te ngam pan itu i ngam tip i ru ka potan ri ngam tip ra te hadin nang tu te la phat doi ta pa bala doi men singi te ngabi i kurum jang ngai pet stu sing sejang yam yas ngap ra na ma ban long ngim nget ra kan ka jing doi ru ngim ngap ra te kum la shai men stam pa dala ki men stak ni thobi yang ta jing shit ni thau ta jing shit yang ber ru kun ka khnai punyo khnai pun riu ka yar normal kandai pulai kandai pusau yaro utrai ba ka jing kia umde tang ki dawai de jing kia ka diba ubli upersat te i pastor mai pendwai te ki yo jing kia ki kun te hangta kawan ka jing tunjuk kawan ka ka jing nget ka jing penrem hanga ba nga long minmet nga kren kum we nga don ka jing sngo da kum we nga da kren iki har tu long ngam pen sngo ngam pen sngap ngam pen ngam long ngalep i hala ka jong kaman ki ngam pen sngap re nga pet bet nga pet bet stu nga pet bet shwi kam na nga pet te nga ja wi shram shaneng te henry ubli pat upen i kamba ba ke kata jing nget ka ba ngadon mo kata jing perkhat ka jing long do ubli par upen rem te nga kata jing nget nga kata jing perkhat ka nga kam long komta te nga aingu par utrai ba utrai upen khia kan ki khu nga ki dawai kem la upen khia ki re tang ka jing do ha pen khia tanga ka siu thia i pa nga onga ki mo ba hang nge pelon jing do ngen aingu ta aingu rohi par i trai ba i ro i ki na jing thia nge do nge pelon jing do he yeng ta ki na do nang ta benda ong hadu menta bun ngam jukam sim dawai shu ki kun da ki pang di i ro kim jukan mau ro ban ong ban yam me sim dawai ne papa sim dawai ki la ong be dawai bukti hang ta ha jaka bagi pang len ne bagi hanu no ha benta bagi sngo telat ne sngo pang tu ki bukti ong dawai te ki la khia be da ong sim dawai ki ong be em dawai pha men ha pastor pha men ha men be ki la ong kamta la dawai te nga ai ngo par hang ta ba ting bagi kun ki alam yang ngi ro te ki alam yang nga ro kum ka kami ban pen scam ka ta chinget ka jonga ya kata ka ba ke ka badan ha tin ka jong blame ba ha kan nu ka benta ka ba pi pang ne pi sem jin jara ka teng ka jong utrai pin yo ki pin i ki kamba pin yo ki jing kia te hang ta nga nang kam scam shu ta ka chinget ka jonga nga sang ban tharang ya ting ka jong blai ta nga yo lempa ki para kin si jonga ro te i bi wan sam ba i ka tin ka jong blai man ka sngi te nga si ong ba i kurem jonga to ka poru nga astang ban yo pediang ya ka jing kia lempa ka jing tu jing pastor lempa utrai ula le ki kamba tambalong ka ta mesem kampat hun te kam long kampat long scam ban ong ban yat bi utrai ban but no bi ban chakri bi utrai de kadang yat bi ha to ka jing do en long pertai te nga ong ba ni ba nga si ong ba i pa ki kun nga si ong ni tu para jong pi la suya lab bi tang tin jong blai tang nyam ka nya ka bible bi tu tang thai nga si pet bet ngam ju kam shang slam ra te tambah hadinan tu pan i pa iwan sam bek tin jong blai tanga si syam ong ni thai ka tho thai ka bible kita ki ba i ong te long nga ai ngu par ba ublai pa open shy yang ate lemban i te ngasang ban ngam ngasang ban wat ting ibatai ong pulian ang ta ngasang ban lek he yang te ngali ban lek ha kamra nga syam ka bible ting nga trikam nga kwa ban bendap no kami im tu nga kwa ban li puli ta ki lenong ta ki dekat ke bai ai nga si puli ta nga syam kin ta kawan ka jing kendu nga ong pleng ba long nga si perkhan ong ba ke ki ba ki keren ki bre ma ki ong ba em ublei so tanat den ha tin jo ublei ka tho kom tam ta ngam ju nget nga si ong bi ba ka dik ching ong jong ki bre den ka ong ha ka bible ka jong ki kam de ha ka bible jong ha nga si ong kom ta nga si perkhat te ada nang tu pan kala nang yat ki po nga astang pan sngap nga astang pan so tanat ya kita ki jing hikai ta ka tin ka jong ublei ba tho ma ka bible te ting kom tu i kya ro che wan sam ka tin jong ublei ting ngapan ngam ju kham sngap bre bun hi ngam ju kham sngap da wan hikai mai ka tin jong ublei ngam da kham sngap ne ban ong ngi ha ban pen red yu lok ne ban nyihap ban sengap ne ki keren kum nur nyihap ban sengap ngam ju kam sengap ngapen ngapen khang la long kombalong hapo no yeki ma ngapen be yeki te ting ha ka jur kom jubab ka chonga ting ki la ban mong ma tambalong kalong ka rukom keren ka chonga ti kata te tambalong nga aingu pa ba utrai open shy pat lemban jongki bangan stang ban buat utrai stang ban syam stang ban song thu ikitin jong blai ba ki bar khat ki ba ki keren ki ba het long ka don bikin hakitin ka jong blai kata te kanang mi ta ki sngi por kita nga stang ban wan sakri se jong pastor te kat ngadang long kat
kadang wan jing syakri tu ngamat bun ki jingkur ku ba ubli ukur ku yang an ki poch ting ngampoi perkhat re ba ni kumnu ngayo la ni kumnu ngapoi ha ni ki jing syakri la ni kumnu ki khun jonga ki khia kim jupang ngaya lambi ki daka slap daka rang daka kumnu ngaya lambi ki kat sebang ngaya dangal jing seng ne dangal ki zone long ha kan ku ni ka bangal ki ngaya lambi ki intom ba kim ju shi tombre kim ju ki khia ba tengah da kom ngasting akum compare ba ki parlok ba ki khun jong ki parlok teng kimi tang komni si phang dolong la pher ka ayom ki la pang ki e thandi ki jonga nga aingu pa ba utrai upen khia ti ki uyada bi ki udon be bet ki te bun sin long teng danga si tom mangaru danga song telat da kawan ka jingking bayong le ka jing telat ka met kum tu kini ki khun ki si ong bele mi me fi pang nga si ong ha nya pang ki la bu ti be hanga ki la pen duai te ki la ong duai mo namo mi me duai namo ha ka teng ji su la khia am tang te teng kam ngam ju shem dawai de la dir ngam ju shem dawai de ngakia ba hi ngajam tarin tu ngasi perkhat on ni men shwa ni dapang ni kan mau itu doktor ni kan mau ba ni teng ni se perkhat ro itu ka jing ai dawai ma ka jing pelut itu doktor ni se ngim ju ken ngim ju ang ni ka lut ka ta la benut e ma tambal long teng pa ban ai show trai teng ni la kom ya thau ni la kom ni la duna no la e no channel la duna no teng kawan kata ka jing perkhat bun sen ni roi haying si ekren ni ta si ong ni ai chatu how doktor berkat da uong tu doktor kan lut kata ngi hap ai bet hande ban ong ban ai sing jong tai long kadang wan te ka jing atatin ka jing benut nam sim ka jing kadang benut dang ong bet nin ai hung tu te la duna no hung tu dia tang ba ai ngu yu trai pat ba ik paru I ko ngu hi ki jing ban di ban ai saka jing chakri mai kata te tang haden tu kalau dan kawi kapor pa bandi healing apa central kata mention senam dia ngalawan kata kajing king clear kepala pala dah ngal asu king bi paro chi sngi be kalau asu long king bayong be kata kaying kalau long ki be kumtu ngamla taman pe ke khamar ng asu yam asu kendroi pri be kumtu tamang ngam pri ra dia ngalaong bani chim dawai dia ada tu ngalali tho ga pipi e ki om be kabyang kam nilai dah ngawan haying om kumnu pan ngam khia mai kata dia hang tang song thu ba kata kajing nget jonga katelot te hang ta kawan kajing telat kan kajing nget longam duai dia ada tu pada te kini ki kun ki oyanga 4 jam re me yong duai bahai tangal la duai nga sutu ta ba la long bang shi duai tang man shi pendap tang man ni hende kam te ra man sim te kini ki kun ki la duai me bengin ya le chinga seng ta nga ta duai kun ma ta la pen duai ta la one man step tang ni nga kwa le chinga seng healing ta la ya kren be ki aro on ni ngan let na let on nama bang song shitam dang song telan yong nai let re miri nama ba pi dang song shitam iskulan e hasurak ta nga to tenga mi na tanah kamera ngalit na kamera jong ngalit na situ ngalit kare ngakam ong nang tu ba ikyang ong be banganum lek tang bagi ni kun apen dua ki ong be hakate jong tisu langit be pilakya tenga ong to langit apen dua ki kun ngalit kare ngalit ta healing akam song sitam akam song kim bayang akam song e ngakya tenga ding bara pangasi ong asi perkar nga ong kata kajinget ke jonga ka telat te tambah ki kun ki pen scam be yang hata ipar kapo pengawan kata kajing telat kajinget ke jonga ki kun baru arngut bagi pen scam kata kajinget dong song thu ba kilong kajing shai maki kan yang hanta dia hadir tu daki kum hata kawi kaporo ki kun kan thei heba jerha te la jerha la lai te yo ikum tu la jerha continuously be la jerha ikum tu tengam shim dawai ngal ayah selo bagi katu kat ningot ki ber mangal ong kam shim dawai te ki oyang apik miri pi hap shim dawai pidan kam kajing pen khia do pidan kam rengkar kajing duai rengkar kajing pen khia ki dawai teng on hi thai ngalek biet ngalap perkara ngalek biet te ha po bangalit jing seng ngalek jing shakring ombe ha kateng jutai nget di bikin kia magi kun jangan pat duai te ngala ong ha kat tu kat ni ngot itu berapa banget ji ong mir pihak ban sim be dawai pihak ban nai i biet nai pihak ban pe kat kum ki jing pang te kawan kajing pendram biang hang taro kata kajing tu ngal atelot biang kata kajing nget ke jonga banga ombe ba kita wai ngan kentai dengan bu be yo trai dengan nget dengan kia ben dia hang ta ngaduai ong hadin tu ngalit no haja ka shong ta bal shong hadin jing chakri kadang duai prison worship ma pastor pe dang ong lada pi song stom lada pi song e kum no pen ki kita ki sengkai ne pen ki ta ki rendang te ngarung akhia hang ta ngal amat ka jing khia hang ta ro ka banang duai ka prison worship te ki kun ru ta ka po kata ka jing telot jonga kata jing jonga ka telot ma ban ong ba ting ting ngal awan perkhat on ni ngale bit hai bangan sim dawai dan on ta ngal sim dawai no la shai ong la ta te hang ta ka wan biang ta ka jing pen ka wan biang jing ram ka ta jing ka jonga ka telot hang ta ka nang duai prison worship pastor pe yang kerdam yu syaitan ma kerdam nak kata nganang kerdam ta kawan kata
kawan kata kajing ngosting kata kamen sim kan kawan kajing ngosting ngap tagi ngala phaduai hata chwai kata president washer ngala phaduai bahai isan te isan ngala pandwai antom le khia no tekan khia no tengala nget kata kajing duai tamba kata kawan kata kajing telur kan nama balai sngo katu kat ningut ki prim pi ong ni habbe hi ban sim dawai ila ong yang pi haban sim hi ma meri dawai pimde ban e kum tu nama kajing pang nyim tip hadukat no te pidan kami kajing duai do pidan kami kajing pen khia do tangala ali chong hajaka ngali chong hajaka kata kata men sim jong ka nong khia hanta nama nga ombe ba ni ngale ben tharai ngala i ben tharai yi khun ma ngala i umtung ka pen sim dawai te hang tian nang takan ang roi president washe i pasa pedang ong hata ka pari ang kerdam yo saitan ma ba uwan be hata ka ching em ko chong pi kerdam yo saitan ba ai ba unum long unong job te hang tang kerdam yo saitan ta kata ka men sim jong shulong sting kan san hang ta nga shulong pu sam king shulong kamen hang ta te hadin nang tu pa damet hanta ka banang dong ka ching syakri long kadang shong hata ka ching syakri em heba kham jerho sisen do kham jerho ra tang ada ale ha yeng nga perkhat ngam kum kham jerho ikal akhya nganti ad hang tau saitan u yale nga open ram ni kata kajinget ke chonga te u wantu no ya kata cakam tang ale ha yeng nga dwai ai ngu biang yala ding nga ai ngu trai ba me pin khia kita ki chung dwai kita ki ilem pa ki chakri ki chong me nga ayo ka ting khia ha kun hala dir nga yo ting khia teng ngapang sengkai ngapang ta terpeng pastor pedangan kadang roi person worship yang pen ki terpeng pen ki sengkai ngadang pen ki lang ngajam hang ta teng dam tu tentang apang sengkai dengan halik saya dengan ban sengap ye kita ki pang kaja te ubri ulek ki kampa man nak kasngi ka cing em jonga tam man kasngi tam teng ngaklet bangan ngaklet patken ban teng ban ong pleng utrai ju e no ngi hende ngi pat ki bring teng ngiklet yu te yu nong thau ye ka e ka bo u ai ngi mo ngasi klet e kata teng te hade nong tu dala yu te kat nang yak kipor kenta bi ublei uyada teng nak kijing accident ro halinti ka yak ka yang ro teng ni yak linti teng ka kali ka baklai ikut tu nyilat bet na kata te hade nang tu ha ka we ka singi hak kat bang nang di bu skol yu kun kala de kata ka de sing thot ding hau banai apron te ka de sing thot ding teng shaw ni bu skol ngal abam jan ti sha kom tu nga shet dok kha yeng teng abam ti dok kha ti sakut itai sha dok kha isakut sha dok kha teng on ngal abam te jaru imlai teng ha ka ting slam ni bu skol kun teng la kami dang la wan tinggal panja deta kini kyang ong thei mo ni ong thei ai pidan jadi tha di ong dan di ong balai ong pasakut sha do kha tengal athep kacha la athep la shim shi kam tu la athep asok man kan roi peri ti kyau yo yang athep sta ka liang bodan to syang la athep situ si jong sho por la athep ummi la tuat kum turu long kalapang kan ka do benian ke kalapang te si thot ding la le si sa jan la le te nan tu ha si sa jan tamien ngai kendu ita isis ni bana motawar mo na po dispensary tangai thu ing omba nga si penyarap penput untuk usha mo basakun te yang nga long ro kong meri pi habde bi ki doktor ENT bi kum tu pi habde phaput iki hang tar bi kendu bi kran bet i ru nga kan mau hi utrai nga la shai la de ka singi khawa utrai nga nge bi utrai un sapen khia bi yang nga nge bi ngan la le ching seng dala right person worship nga nge bi bangan sayo ching khia bi un sami bi tu usha kan jangan ngal le be ta tambah kat bang nang don hayeng ro ngai le hi ban pam ki gi cimpam bu unmi uta usha long kala apang em ta uta usha tu la sakut lai singi ta kala awan ka singi khoi ta ngal le ching seng la le ela kat te la awan ta kan ang roi person worship iri kum tu ro ngira ya roi person worship ngila long kata ngala duai ken hantar ngala duai te tambah long am poi perkhat pa bang ke ka ba ublei un le kamba apat yang ha ka tu ka singi ha ka tu hi ka klip mat ken te kat bang adang sim bentah ha kami jong utrai ba kat bang adang sim bentah ha ka ya kupu ba kawai tu ka panang di te ha ka tu ka pori kan kawan ka jing jerha ka shuwan kan ka shudai bet jerha am tang ha nga claim tu ta ulong wet nga claim tu ummi uta usha do kha te ummi to sha do kha tanga shipin i kya na mai ni dan lang tanga pen i thei pet udim demo sha do kha de yong ni ai ngo utrai mo ba ummi ta oni yom te man te ngong sai di u e tu pu mo ta yong em te ro di u sha do kha ta na la pet ulong lai nat kum tu la he te ula pang ta dan ta hang tang ta hi nga tuat sini sha do beniat ngatuan nama bo ula pang ula at ro hang tu hi utau jing at utau jing pang ro ukia hi ujam no hi kan ni le syura tanga hanta ka tin sin jonga kala nang kemen bo ble ula le ki kamba ya ka jing em jonga nang haman ka singim tu lang te hanta ngakam kema pa ban aingu e ka jing sim benta jonga ngakam aingu at kapor ma sendap ula kemen palak ngala syu e ta hadin tu ka ni nga so tanat pala ba ummi ma bo ta usya te ta hadin nanta tanga yo tau sya do ka kale nga la syubu ngasang pa i plastic singam ngasang pa i plastic singam nga
ngala mun pen I kpa kini ba nama bangas li ya tu tu te yo im ngen ti ada nanti ada ka jing Syakri im tu kan li padwai ai ngu pastor ti I pastor yang ni ai ngu ba piyok mat ita kampak ba ule pi ma tanga ale sayang danga ale sayang ta na na baru ngala hal pang ni papa ya ro utra yang tama te yang bele iyo tanga ni pite papa ule kampak ma ule yang nga lo ami usado kha te yang ni te ngapen te ngala apen hang tapat im ong isu ra nama bang apen ta usado kha te hantar te ngaduai ai ngu nga ong nga ni ule te ke ba ngim la ma ngi gibre tamba kalong kabala lut hau bleken hangtar kawan te bunsin long ngada perkhat kini kijing em kijang ngai bar kha kibala let long perkhat be uble ju e no udan rengkat be ladang ngapang ni open kia ladang adan kam ke ru ai ma te teng ngi pat ngi teng ngi kelet ya katin ga uble ma bo la ong ba ngi dan kam be kajing ngi ki be tangkat I sampai jong terus tamba teng ngi nyim la te kajing ya ke kibala tho aktin jong uble ngi pen nget be ya ke kajing ong jong kibreu kan long kumbang asyam ya dia bangabun ngaru ngabun bangam nget ya kajing ong jong tin jong bun banganget be kijing ong jong gibra te endang al astang ban Syakri yu blay ro hang ni ha kijing Syakri jong ka potenet ministry ro long kikran hi ki bhayang ha samro email ro I ong hi yang ba kumno phalet hang te ya phanyim sotana cho kum tor kila akran hi ha kijing dom ha kijing long do kum ka kami ba kami ka kun ka wi ka balang ma ong no ka tar te long kasungsi hi tambalong aingu pat yu try long ka kijing dom ka jong ka shulong tang hang tu tang batang kat tu kat ni hi ifon hi yang ikaran iwan kai ba ngalong aingu pa ba utrai ukta te ye iro ba isung thu ba ngam wat yu breu la ngam yasno bot ubreu la ngam lek kemen bo ubreu dengan lek kemen ngasno bo utrai te long iso thu ita nga aingu ita bat ba nga kemen ru ba kini ki jing pla ki jong ma ki la ban long ka jing pidiem nam tai jong pi bar kha ba ngap ki ki jing pla ka jong ba ki bar kha ba kadan hak tin ka jong blai kalong sisa ba kamla ban kalang ka tin ka jong blai teng ngi ki breu ngi kran kala ban kala ngi la kran hang tu sa phang na dik kran hang tu kalong ka kala kamlong te tik patik hende ka tin ka jong blai long ke ba lang ke ba tho hang tu na do ban shwa ki hajas nam kalong bik tu kam kala te hang ni ka pengasu ai men sem ba ya bar khoi ba ki bas ngap ikani long kin long ka pin mat ka jing kur khu ke ba uble ule la ne pi yo ke jing pi ya salok banu la ne limba ki Syakri ki jong uble ma pi di ban pediang be ita ki jing ai men sem jong ki pi di ban ngap ru ita ki jing hi kai ki jong ki long ban pin song thu na ma ki ru ting ki ai kin de ba ki ai na la de ki ai be da ka tin ki jong uble ba pi hab ban song thu hi ba hang no ba ki ai na du men sem ban ang no ba ki shu ai tang ban shulong tang karkom penia dan karkom rumta te teng ru long ngasih perkar bentar ngasih ong ba long kadbangan dan haka kenuhun balang mensyang asim bentah haka sakramen ma te tambah long hang taru kam kata long ngam song thu ngasulet pendep rukom ni kata bangi la de ban le ngila de ban sim benta ngila sulet teng ru ngile sata kacing Syakri ru ngile pediang kan da song thu ngisulet tang ban oba kini I maki bangi ngile te henry ba uble pat u henry menta pat dang astang ban san ne tin jong uble makila ong ba unu ba sim benta ha kami jong utrai long ba sim benta ka pu ne ka khuri badi bam hak uta on kit ka pop ya ka snam ka jong utrai te hang tang song thu in bar ngasi ong ke kata ma ka jemut iyo kata long ngasih perkhat hadi ba men shwa ngim yo kata kacing hikai kum kata long ngim da kam pengam jeliu long tambal ade kata ka kerta lan tang bala ade bangidon hang ta bang ade bensim ya kata naduk long ngila de be bensim ti ta tang balong ngim yo bhai ta kacing hikai ngim long kim da pan long ngam jeliu than re man laki kena long kum kacing syam ka jonga ti long de man ta ba bangadan hang ni long nga ai ngu pa yu trai ba u pensyai lembai jong ipasa ma ba shwa bangin syam kami jong trai ngidi ban song thu hai bakal ngide ban syam na ngim de ban syam henry ba nga ai ngu pa ba yu trai ba uble pa open syai yang ha ka tas ngi kan ba u ba u ke ba u le yang ba nga e ka ba ngam la ha ka bri ma ha ting long jong ha ka ting le ka jong ngam la henry ba uble ba open khia yang ha ka tu kami jong ha ka tu kas ngi ba banang syam benta kami jong utara batang ya kan ni bar khoi bangan ngakwa ban pensyai ru hang ta ba bar khoi ki bas ngat be ka di dong ha ba pi syam benta kami jong utara pi di ban song thu ya ta ka jing hok ka jong pi la ne ha ka ta ka jing song thu jong pi ba pi syam benta ka tu pi long khoi pi long khoi le ne pi song thu ne pi song thu ita ka jing syam benta ka tu lama ba
Akatin ke jong blero kala athoi bangim te ban shem ha bangi ngim song thu la ne ha bangim ngim pen manhok ya kata ka jing shem ka jong ni ma dia pikit e ka pop pikit e ki jing shitom e ki jing pangswai e kan ta te long hanta long tang kita ki jing phla ki jonga ki bangan pen shai shapi bar khai ngangai ki jing phla ka jonga kan long ka jing ker khu nam ta ka jong phi bar khai ki bas nga ngai ki jing phla ga long jing ker khu if we pwe baro kalong jingker khu yang ah bang ngap ya ka bang ngai kalong jingker khu ya phiru ki ba yo snow ya ka e bo blay la le ka jing im jogi meri bang ngai utrai pen im ya phi utrai un le ki kamba ko bo la le ka jing im jogi meri un le ka jing im ka jong phir kum jo tadeng ta utrai bang ngi shakri de ba thau shiliang de ba nyau shiliang ule kum jo ya baro ba kita ki ba thrang ki ba sliang ba kita sha ki ba khat karpat ka kerteng ka jong utrai udan man le bi ki kamba ya phi un le ba na guarantee phi ngada pen scam ya kani hagani ka sngi bo try we ya phi bo le ka ta ka kamba ha ka jing im ka jong phi nga kwa ban dwai kani ka por maka babel ka ong pan to on sa ai tit on sa play wat from sa shem ban nga nget kam dan ki ke ru la phi pan bo try nom ai la phi wat sha kan dan ke film la ban shem phin shem sha yo jisu but ye ki jing e jing ba ga jo ka jing im ka jong phi bala da phi tit sha ta ka jing khang kan play bet na mo try jing yu yang ka jing khang ong la da phi nga long jing khang ong la da phi rong na nga sha phin yo e ka ta ka jing em utra un play ke jing khang ga jo kanam dan ke ba ka kanam dan ke ba dom kanam dan ke ya ka film la ban snow tho shai ka dar ba ngai ha phi tiet ka ta ka jing khang jo ka jing mut jong phi ka jing khang ka don ka jong phi kan play ba fin ke ba crowd no try kan dwai ke ka ponam ta jong phi try ai ngo me ko pa ni ka por ba ko don ga dwai men kar khu ni ki kon ke jong me try ni ka sngi ba ka ba kar khu men kar khu da pen roi ka jingai try ni ka sngi hoi men pen kia ke pang bistam kren ka teng jong jisu phi pang ani ka por pin yo kia shisha pin da long ka breu la ne ka breu ba klan ke jing pang jing stam baro ke ba don ka met ke jong phi ken da phat na do ani khlep mat ka manta fi don ru ke ni ka jing pang ka ba pen thai ka kli ke jong phi ka ba pen king ke janor ke jong phi ka pen kuslai fi ka pen su si fi ka ba pen wit shisha ke jing em ke jong phi ha ni ka singi ka ni ka bot jing dum baro kan like na pin yo shisha ke jing aram pin yo ke jing pelat pin yo shisha ke jing kemen ha ke jing em ke jong phi ga dwai bu traun yo teli telan ne fi fin ai tilot puraru ila de ta ka fi em ke jing em ka kla ka mut shisha ke jing em shisha ka perso bha yu try para fi perso bha ila de try un ai ke jing kwa ka don not ke jong fi shisha fin long ki ba janai khamat jong blai fin long she kita ki ba try u pe fi us ai shisha fi ba un le she ki kamba ki ba kraw ya fi ya ka yeng ke sam ke jong fi ke jing em ke jong fi ki kam jing try baro ni be ke jing le phla ke jong blai hallelujah ni ke sngi long ka men ni ke sngi bu try la book ni comment ni chat comment ru ni ke sngi long ke sngi jong ke jing ker khu pediang ke jing ker khu no try ha ke teng jong jisu ngi pan ngi pediang ru amen try ni ker khu fi ngi se ke do bala shai ke sngi ngi se shabat ko bless you bon amen